Ka World Cup ceremony jong Sngap araja apun riu kede ka ceremony ka bas new tam jong ka FIFA World Cup kejini khon hapadeng ka Mexico persya ya ka South Africa kede ka ceremony ka bas new tam hatu menta haplajia shibun kumne Kaei hagne ka opening ceremony jong ka FIFA World Cup araja apun riu te manubati mau perlok ke epat ke ban sejia hake por banwan jong kenega FIFA World Cup arajar arpenriu hagas ngi pli ya ka FIFA World Cup kamut ka opening ceremony kala don ka jinya ka hapedeng ka Mexico bad ka South Africa kala ja shibun ke hake por ba ya lekai kamlong setia kumba ka de ka jinya lekai football kalong kum ka jinya lekai kamut ka WWE lene ki boxing baru ngitip ba ya ka football la ya lekai da ka kechat jongi handrei ha ka jinga lekai jong ka Mexico pat South Africa ha ka sngi opening ceremony jong ka FIFA World Cup ki noi lekai na South Africa kila pengki bunsin ya ki noi lekai ka Mexico da ki kti jong ki da ka ba bat ye ki da ka ba short ball ki kala sngau kumba ka de ka jinga lekai boxing bat ki noi lekai ki la yo lightly ki red card nagbanta ka ne ka jinga lekai arngut ki noi lekai na South Africa bat way na Mexico ki yo ya ka red card kalong ka ba sngale ran shisha ha ka ne ka jinga khun banang kong jong ka FIFA World Cup la yo lightly ki red card haba ka jingle ka FIFA World Cup jong Sngap araja Khraw baro ki don tang southly ki red card ki bala ai na du ka bastang hadu ka bakut jong ka jingle ka baro ka we jong ka FIFA World Cup but house name araja arpe aru hadu ka bastang hadu ka bakut jong ka jingle ka ba khaddu ka mur ka FIFA World Cup ki noile ka ki la yo tang southly ki red card but ha ka ne kanti haka arajar pun riu FIFA World Cup lightly kirat kat kilayo na du ka jile kai ka ba nengkong untau Sngap kini kalong ka kam ka bas ngale ran shibun ka jile kai jong South Africa persya ya ka Mexico ka jile kai boxing kam shim la jia tang hapo ka jile kai ka mun hapo ka madan handai kala jia ru shabar jong ka madan phila banyo I ya gibriu kumnu kia sho paramaki shopo bat shabar kamadan ngimtip ke kedau kila ya sho paramaki kumta kene kalong ka jingshisha jong ka opening ceremony jong ka FIFA World Cup arjar arpun riu larpi kwa ya ki khobor kum kine ki wede bat ka FIFA World Cup Sngap subscribe ya kene channel bat share ya kene video like ya kene video khoble shipun